Lyngba u ri na ki biki, lyngba u ri na ki para shnong para thaw ïong nga ïong phi, ngan bynta u lum Jaintia. Te thaw ïa phi tip ri o, te u khublei ïa nyngkong ïa phi ki paidbah ki nongshong shnong ïong ka shnong Wah Ijel, kam ju u ri long ki majan ka jngai ïong ki man ju u kdung ïong ka shnong. Bad khamtam ïa phi ki nongshong ïaw, em ki paralok Khasi lane ki paralok Jaintia ki ïong ngi. Hynrei to u candidate ïong ngi u em ïa ka jingmut u pynsñiaw ïa phi to u Professor Lakhon Kma. U wan ri u nonghikai ri u professor hapoh ïong ka skul ba ïong ngi, ri tai ri to u. Ïa ju por ne kwah u pyntip u khana ïa phi u Professor Lakhon Kma. I shnong te ïong u poh na Jowai, Mawtai na poh ïong Piah. Kyrdan te wan ïa phi ïa ka janmiet, u pynsñiaw ïa phi ka jingmut ka ïong u, u ïa phi na mynta ka election MP. Ngai skhem mo lyngba ïong phi u ap u ksoh phi ïa u ni u ïong ban ni. Ïa seh soh seh sla, ïa ngai kynmaw phi, haduh ïa por ka sngi, u pyndep phi ïa ka vote ïong ngi lyngba ka election MP. Haduh ka por u kwah u pynslem kut ïa i. Kut ïa i Bah Mawbat ban ai ka jingkren jong i ka janmiet ban pynsñiaw sha ki paidbah shaphang ka kam. Te wan ïa por, hashwa ban ngan ïa shakhmat ngan pynpaw sngewbha ïa u trai nongbuh nongthaw uba la ïalam ïa ngi ha kane ka sngi ba ngin wan ban ïa bynta lang bad i Sir Lakhon Kma iba long i candidate independent na mynta kane ka election MP. Kiba in hap ban leit hangtei ko dadi. Te pynpaw, nga pynpaw ïa ka sngewbha ïa ka bor shnong jong kane ka shnong, lehse la ong ka dong ïew, ki rangbah kiba ai lad ïa ngi kumne haba ngi lah ban ïoh ban ïa shim bynta ban ïa synran lang ïa i Sir, ban ïa pynshai ïa la ki jong ka nongrim kaei ba pynlong ïa u Sir Lakhon Kma ba u mih shakhmat ban ïakhun ïa kane ka election MP. Te ha kine ki por lehse u paidbah u lah ïa sngew ïa shibun ki jingpynshai na kiwei kiwei party, na kiwei kiwei candidate. Hynrei nga sngew ban ong ba na ka liang jong ngi ruh, na ka bynta une u samla rangbah jong ngi, u Professor Lakhon Kma, uba long Professor rangbah hangtei hapoh skul ba NEHU kaba don hangtei Shillong. U dei u rangbah uba la ih, uba la biang ka rynïeng ka rynïot, ka jingnang ka jingtip, bad uba la paka ruh ban long kum uta u MP Lok Sabha. Uba lada ma phi ki paidbah jong kane ka thaiñ phi bit ïa u ba un leit shatei shapoh Delhi. Te na ka liang jong nga kum uwei na ki samla rangbah, hashwa ba ngan ïaid shakhmat nga shu kwah ban ïathuh ïa phi, ngam lah ban kren ïa ka ktien shane, nga shu kren beit ïa ka ktien Sohra. Lehse nga ngeit kiba bun kiba lang ki ïa sngewthuh hi. Ïa nga la kha hangtei ha Smit, nga dei u nong Smit, nga dei uta uba marbat kha ba nga. Bad ha kane ka last election MLA ngan ïathuh ïa phi, nga dei uwei u samla rangbah uba ju kyrshan ïa kawei ka party kaba baroh baroh mynta ki phai khmat namar ka dei ka party ba shongshit bha. Ha kane ka last election MLA, na ka liang jong nga, nga dei uwei u mei ba sa ban pynjot election ïa i Bah Ardent Salem Ïawmoi lyngba katu ka party VPP. Hynrei phi lah ban kylli, phi lah ban buh ha ka jingmut jingpyrkhat jong phi, kumno utei u samla rangbah ha ka last election u kyrshan ïa i Bah Ardent Salem Ïawmoi lyngba kata ka party VPP. Hynrei nga sngew ban ong ïa phi paidbah kiba lah ban ïohsngew lyngba kane ka kor pynsawa. ki nongshong dukan, ki nongñiah kali, bad kiwei kiwei ba don hangne ha ïew, kiba lah ban wan na kham la jngai. Ki lah ban don kiba wan na Smit, ba wan na ki thaiñ jong ngi, ki don kiba wan na kylleng kane ka ri Jaintia. Nga kwah ban pynshai ïa phi halor ki nongrim kaba kumno nga kum nongkyrshan, balei nga kyrshan ïa u Bah Lakhon Kma, balei nga mih noh na ka VPP. Nga sngew ba ka election MLA bad ka MP election ka ïapher haduh katta katta. Hooid, nga kyrshan ïa u Bah Ardent hangne ka election MLA. Ngi la pynjot ban burom ïa u Bah Ardent nangtei na ka constituency ka jong ngi, na Nongkrem constituency. Hynrei nga la pyrkhat bha pat ban jied pat ïa u nongmihkhmat uban leit shatei shapoh Delhi. Ngi donkam ïa u briew uba stad, uba i don kata ka jingkyrmen, lada u leit hangtei hapoh Delhi, uba lah ban kren lane ban ïasaid na bynta ka ri ka jong ngi ïa ki mat kiba bun. Kumba long mynta, kiba bun ki mat kiba dei ban shimti, ba dei ban ïakren, kum uta u MP hangtei hapoh Delhi, ka la shu sahkut mynta 15 snem. Balei nga ong sahkut 15 snem? Ngi leit ha ki snem lai, lai sien kynthih, lai sien ïaleh election MP, nga ju kyrshan ïa u ma Pala, ïa u ma Pala Vincent, ïa u Bah Vincent Pala. Nga shu don ha Seng Congress ha kito ki por, nga la kyrshan shitrhem ïa i ma Vincent Pala. Hynrei nga sngew ngam don ban ong ei ei ïa i ma Vincent Pala. I dei i riew rangbah iba la jop ïa ka MP lai sien kynthih ka mut 15 snem. Ka shong ha phi u paidbah jong kane ka thaiñ. Lehse i ma Vincent Pala, phi dang i biang ne em ban leit biang shatei shapoh Delhi kum uta u MP jong ngi? Nga ïa lade kum u samla rangbah ba ju ïadon ha ki seng Congress ha kine ki snem, ha kine ki por ba la ïaid, ngi la ïatrei shitom na bynta u ma Vincent Pala. Hynrei nga sngew ban ong da kaba burom, imat kane ka jinglong nongmihkhmat, ka jingjied MP jong ngi, ngi donkam hi ban pynkylla, ngi donkam hi ka nang ïaid ka por ban wad da kiwei pat, ban wad da kiwei pat kiba kham biang, kiba i lah ban wanrah ïa ka jingkylla ha kane ka state ka jong ngi. Balei nga kren kumta? Lehse ha kum kine ki por, teng teng haba bieit ban kren, haba ym sngewthuh ban ïakren, kum tynrah shane shatei, kum kren dait shane shatei, hynrei ïa kum kita nga pan lypa ïa phi paidbah, ym lah lait ha ka politics. Lada mut ban control katno katno ruh, phalang hi malu mala. Nga sngew ban ong da kaba burom i ma Vincent Pala, i MP burom burom jong ngi. 15 snem i la leit hapoh Delhi ha ka jingïohi jong nga. Ngam shym la ïohi ba i la ïakren bad said na bynta ka jingdonkam jong ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi. Kim shym la kren ïa ka jingeh jong ka state ka jong ngi. Hooid, ïa jop 3 snem, hynrei nga sngew ban ong na bynta ka eh ka shon, na bynta ka jingdonkam hangne ha state jong ngi, kiba bun ki kam ki jam kam shym la poi shaei shaei ruh. Ïa kata ka shong pat ha phi paidbah, lada phi dang i mon ne em ba u ma Vincent Pala un leit biang shatei shapoh Delhi, namar ha ka jingsngew briew, kum ki paidbah, ha ka jingsngew briew bunsien ngi ju pyrkhat ban leit shatei shapoh Delhi tei dei tang ka seng Congress namar ka dei National Party. Ïa ka seng u na ïakren, ka seng ba dei ka seng kaba kumno kumno ruh, tang ba ngi hap ban pyrkhat. Na ki 36 tylli constituency ngi hap ban jied tang uwei u MP. Na kata ka daw nga sngew ban ong ba ka ïapher ka MLA election bad ka MP election. Hangne ha kane ka constituency ka jong phi, phi la dei ban jied ïa u MLA ba don burom jong phi ha kine ki snem kiba la dep. Nga ïohi ba u paidbah jong kane ka thaiñ u nang ban jied ïa uta u candidate. Namar haba nga shu poi teng khat shane, nga i ka don ka jingkylla ha kane ka constituency. Hynrei paidbah ba ïeit, phi dei ban sngewthuh pat. Ïoh phi ba pyrkhat ba mynta ïa ka jied ïa u kyrtong jong ka NPP ban long u MLA. Mynta ruh tang kat shaba ong uta u kyrtong jong ka NPP u jop MLA mynta, phi ong ba ngin leit beit ban jied ka NPP. Kata ka dei jingsngewthuh bakla. Kynmaw, na bynta ka ri Khasi Jaiñtia jong ngi, na bynta ka ri Khasi jong ngi baroh, ngi hap ban ïoh tang uwei u candidate, tang uwei u MP. Haba ngi donkam ïoh tang uwei, tang uwei u MP, ngi hap ban long ki briew kiba seng. Ngi hap ban jied tang uwei, ngi hap ban peit ïa uta u candidate, ïa uta uba sa long u MP, ngi hap peit ïa u briew uba biang na pdeng kiba biang tam. Balei ngi hap ban long kumta? Ngi la phah lai sien ïa u Ma Vincent Pala shapoh Delhi. Nga ïohi kam don ka jingkylla, kam don ka jingïasaid, kam don ka jingïakren hangtei hapoh Delhi. Lehse da kaba burom don ki nongthep vote kiba la pynjop ïa u Ma Vincent Pala mynta la lai sien lai wat. Ki don ki shnong ba lada uta u MP jong ngi u wan ha khmat jong phi ruh phim ithuh ïa uta u MP. Shu ïa party beit. Namar ba ïaleh na ka seng Congress ba dei ta ka seng kaba heh hangta ba Delhi. Phah la ka phah tang ba dei pule party. Hangno ngin ïoh ïa kaba ha ka met? Hangno ngin ïoh ïa ka jingkylla jong ka ri jong ngi? Ngi donkam ban phah ïa u briew ba stad. Hynrei mynta pat ki don kita ki party ha kum kine ki por, ki don bun kiei kiei kiba ngi hap ban pyrkhat. Ki don ki party mynta ki shongshit bha haduh katta katta. Ha kaba namar da dep ka election MLA, kane kawei ka party namar da dep ka election MLA, ka shu canvass election beit na kawei ka sngi sha kawei ka por haduh mynta. Ka seng VPP da kaba burom nga don ha ka seng VPP ha ki snem ba la dep, hynrei ha ka politics lada la shongshit lane lada bha katno katno ruh, ngi donkam pat ïa u nongmihkhmat uba paka hangtei hapoh Delhi. Nga hap ban mih noh na ka VPP namar ka VPP ka ju pyrta man la ka por ba ngin buh ïa u candidate uba stad na kane ka party VPP. Hynrei nga sngew ban ong haba la mih kum kata ka jingpynbeit na ka liang party ban jied ïa uta u candidate uba stad, iba don jingkyrmen ba lah ban ïasaid te hapoh Delhi. Hynrei nga peit ïa uta u candidate mynta uba ïaleh na ka VPP, nga i ba um pat long, um pat i long fit ban leit hangtei hapoh Delhi. Na kata ka daw nga sngew ba kyrshan ïa i Sir Lalkhonkma, nga i ba dei u professor rangbah, ka jingpass kaba la biang, ki kyrdan kiba shalor, bad u dei ruh uwei u professor uba paw khmat na ka jaitbynriew Khasi jong ngi hangtei hapoh NEHU. Bad ha kajuh ka por, lada ngi phah ïa uno uno u MP shapoh Delhi, ngi donkam ban peit ïa u briew ba lah ban kren ïa ka ktien English bad khamtam ïa ka ktien Hindi. Ngim lah ban ong ba uba leit shatei sha Delhi uba nang ban kren tang ka ktien Khasi bad ka ktien English. Ha Delhi nga ïathuh ïa phi, phi la ïohi phi peit TV man la ka por, man la ka sngi, khamtam ka por ba don Lok Sabha. Hangtei ki don ki MP kiba kren da ka ktien la jong. Ki don ki MP ba kren da ki ktien kiba la project. Bad kiba bun kiba ha khmat ruh ki kren da ka ktien Hindi. Nga sngew ïahap bad i Sir Lalkhonkma namar nga tip bha ba i Sir i dei i nonghikai Hindi. I Sir i dei iwei ba long i professional ban hikai ktien Hindi. Katno nga sngew ba lada ngi ïoh ïa u candidate, lada u paidbah u sngew donkam sha ïa uta u nongmihkhmat jong ngi ba leit shapoh Delhi, da u briew ba lah ban ïasaid hangtei hapoh Delhi, donkam ban jied ïa kum kine ki rangbah kiba lah ban kren bad Hindi, kiba lah ruh ban ïakren bad ka English. Namar kiba bun hi na ki 500 ngut kita, 500 tam kita ki MP hapoh Delhi, nga tharai lai pawai kiba lah ban kren tang ka ktien Hindi. Lada kita ki MP, lada kita ki MP ki dei kiba dei ki minister hangtei hapoh Delhi, kin kren da ka ktien Hindi. Lada ine i Sir im lah ban sngewthuh, kam don jingmyntoi ei ei ban long MP. Lehse ha kine ki snem lai snem ngi la phah shatei shapoh Delhi ïa u Ma Vincent. Khlem ïohi ba kren ei ei namar ka ri bad ka jaitbynriew. Khlem ïohi ba ïasaid hangtei na ka bynta ka jingdonkam bor state. Lehse ka lah ban long kawei na ki daw, na ka daw ba ym lah ban kren palat ïa kata ka ktien Hindi. Hynrei paidbah, nga sngewbha phi, ha kum kine ki por ngi wan ban pynshai, ban ïa pyrkhat lang bad phi paidbah. Nga shu kwah ban ong ïa phi, kynmaw tang kawei, ngi hap ban jied tang uwei u briew uba biang na pdeng kiba biang tam ban long u MP. Lada ngi sngew shongshit, eh, ba ha kane ka last election nga kyrshan NPP, nga kyrshan UDP, nga kyrshan VPP, nga kyrshan BJP. Mynta ruh kat shaba ong ne u candidate lane u MLA ba ngi la jied mynta nga hok kyrshan ïa kata ka party. Kata ka dei ka jingbakla haduh katta katta. Wat ju jied nongmihkhmat. Wat ju jied ïa u MLA ne u MDC ne u MP jong phi da ka jingsngew, da kata ka emotion. Phi jied election da ka jingsngew, mar shu dep ka election kan wan beit ka jingbabe, ka jingbabe ha phi. Jied ïa u nongmihkhmat khamtam ïa u MP, pyrkhat ïa kiti ki khun jong phi ba phi la buh skul, ba pynheh pynsan ïa kiti ki khun jong phi. Haba phi buh skul, phi kwah ba ki khun jong phi kin pass BA, kin pass degree, kin pass graduate, ki kyrdan kiba heh ba heh. Lada phi vote election pat ïa u briew uba dang stad u khun jong phi, phi sngew kumno ba u khun jong phi, phi khmih lynti ban ïoh kam sorkar? Kwah te kwah ba buh skul khun ban nang ban stad. Thep vote pat, kat shaba ïoh jingmyntoi, ai la ka ai tu ka vote, mar shu dep election, jia ïa ki khun jong phi. Mynta kane ka party VPP ka pynkhih ïa kata ka bhah kam. Ka pynkhih ïa kata ka bhah kam hapoh jingïalam jong i Bah Aldemsai Moit da kaba burom. Namar ka dei u MLA jong ba nga trei shitom. Pynkhih ïa kata ka issue bhah kam. Ba ïoh u Garo 40%. Ba ïoh u Khasi 40%. Nga ruh nga shu dei, nga shu mynjur ban khih ïa kata namar ba ngi bun pat ngi shi lai shah saw shah u Garo. Hynrei kata ka jingkhih ïa kata ka issue mynta nga i ba shu sah kut kumto. Balei sah kut kumto? Mynta phi ïohi u nongïakhih u la shong hapoh surok, u la thiah hapoh surok ruh. Da ki taïew taïew. Nga sngew ban ong, lada ngi jied ïa uno uno nongmihkhmat ha ka por ka pass election u ju ong, lada phi ai nga ïa ka bor ba nga long MLA, ngan kren nga sait na bynta kine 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 ki issue. Hynrei ynda la long MLA, da kaba burom, nga sngew kum uwei u nongkyrshan, nga sngew lehraiñ palat. Namar u MLA jong ngi um shym lah ban kren palat hapoh assembly lane hapoh jaka ban kren tang para u MLA. Lah kren ïa kane ka issue hapoh surok bah. Nga ïohi lada shah sngap than to baroh shi taïew, lada phi thiah noh to haduh ba da ïap ruh, namar phim don ki kyndon lane ka buit ka kam ban leit ïakren da ka jingstad, ka long lehnoh. Na kata ka daw, ha kine ki sngi ba la leit shakhmat, tip nga ïohi ha kawei ka YouTube, tip dei shane sha Jaintia ne la dei sha West. Na ka liang u president VPP u ong kumno? U ong kumno? Mynta ngi la jop shiteng ïa kane ka jingïakhih na bynta ka reservation policy. Shu don mo ba ka kam u president jop tang shiteng? Lada ïalehkai football hangne hapoh madan jong phi, lada slap noh, lada pynphin noh ki seng bneng, lada slap, ki pynsangeh shuwa dang ta ki sa pynïaleh biang ban tip uno ba jop ba rem. Hynrei ha ka kam sorkar, ïa kata ka issue na bynta ka reservation policy, na bynta ka bhah kam, i Bah Ardent i ong ba ngi la jop shiteng. Phi hap ban ong ba la jop shiteng namar ba phi khih ïa kane ka issue ka jong phi lyngba katu ka party ka jong phi. Mar shu dep election MLA, phim don por ban ïakren na bynta ka eh ka shem jong u paidbah, khamtam jong ki khynnah samla. Phi shu leit pynbeit man la ka sngi, shu kwah ba ki paidbah baroh kin shu long tang kita ki nongbud lane kita ki follower. Paidbah bapli, ha ka jinglyngkot jingmut, u sngew ba kat kata ka party pra ym don shuh ba lah ban ïakren ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Baroh ngi ba don hangne ba la ïohsngew ba kane ka por sawa. Mano bym ïeit ïa ki khun ki kti la jong? Mano bym ïeit ïa ka shnong la jong? Mano bym ïeit ïa ka thaiñ la jong? Mano bym ïeit ïa ka ri la jong? Hynrei ban ong ban shu ïeit ri, nga sngew ban ong kata ka jingïeit ri, da ba phi shah thngan, da ba phi shu thiah hangto surok bah, hapoh surok bah, kam dei ka secretariat kaban rai. Kam dei ka secretariat nangto na surok bah ban rai ïa ka election. Ïa ka mat ka ktah ïa ka ri bad ka jaitbynriew, ba ktah ïa ki khun samla jong ngi, donkam ban ïakren ha jaka ban ïadei ban ïakren para nongmihkhmat. Ym ban shu pynbeit ïa ki paidbah ban ïakhih ïa kata ka bhah kam da kaba shah thngan. Hynrei nga sngew don bok ba u president rangbah jong ngi lyngba ka VPP u dei u briew ba khlaiñ shisha, phra sngi shah thngan khlem jia ei ei kaba sniew. Ïoh paidbah phi pyrkhat nga kren palat. Nga ïa u briew ba khlek ba khlaiñ ba bam kwai. Nga sngewthuh ba dang shah kwai tang arsi. Khlem bam ja ngan ïap. Lehse U Blei uba stad, lehse une u president ba don burom jong ngi na ka VPP. U dei sha uba la shah jingit, uba la sacrifice na bynta ka ri ka jaitbynriew. Hynrei long na ei ngi long na phi. Lada phi don 10 tylli ki manifesto ha ka por election, lada phi kren ïa i ri i jaitbynriew, ïa i tai khynnah samla, mynta naduh ka por long samla lang haduh mynta la long MLA lai sien bad mynta kawei ki issue da kamai, tang kawei ki issue na ka liang jong u president rangbah jong VPP u pala pynlongkam haduh mynta. Katno sien pynong ba u briew ba ïeit ri jaitbynriew. Hynrei sa kawei nga kwah pynkynmaw phi paidbah. Nga kwah pynkynmaw phi paidbah. I Bah Ardent i ong ba ka VPP ka dei party kaba bha, kaba ïeit bha ïa ri bad jaitbynriew, ba khamtam na bynta ki samla ba duh kam. Hynrei nga sngew ban ong ïa phi, bakla ha shuwa ka election. Balei ha ri Jaiñtia bad ha ri Khasi jong ngi bad ha ri Bhoi duna ba jop election. Duna ki party jong ngi ban jop election ha kane ka election ba la dep. Namar ba bakla ka seng VPP. Pynmih issue election ïa ka bhah kam ha shuwa ka election. Sa pynmih sa u NPP nangtei Bokaro. Lada phin kyrshan biang ïa ka NPP mynta kane election, ka 40% jong phi paidbah Garo la dohnud sa jop Garo 18 seat nangtei na Tura. Mano ba bakla, bakla ba ïa i khun samla ïa ka ri ka jaitbynriew ne bakla ma ngi paidbah na. Lada phin mih ki issue hano hano ka por da kheiñ atat bad ka jingkheiñ bad ka answer ka dei ban long kaba biang. Mynta ba la dep biang jingkheiñ u Conrad Sangma nangtei na Bokaro, mih zero Bah Ardent ngan ïathuh ïa phi. Na kata ka daw nga sngew ban ong, ha kum kine ki por lada ngi kren palat shawei um shu long, hynrei ha ka rynsan politics la kum ban ong ba la siew da ka dor hap hi ban ïakdew hi. Namar mynta ki ong kumno uto u professor la khun kba u ïaleh election kum candidate independent. Are ki sngewthuh bakla mo. Ka UDP, ka VPP, ki seng rung mane ki leit sha Delhi, ki dei kiei? Ki lah ban form sorkar dei por Delhi, ka UDP, ka VPP bad kiwei ki seng rung. Ki leit shatei kum independent hi. Da ki jied UDP, tang uwei u MP ngin ïoh. Da ki jied BJP, uwei party ngin ïoh tang uwei hi u MP. Lada ngi jied ïa Bah Lachynkma ruh ïoh tang uwei u MP. Na kata ka daw nga ong ïa phi, sangeh kata ka jingsngew party. Kam dei ka MLA election, ka dei ka MP election, kiba ngi hap ban pyrkhat bin pa bin, ngi hap ban ïoh beit ïa u nongmihkhmat uba stad na pdeng, uba stad tam, uba i don jingkyrmen, uba ïasaid namar ka eh ka shon jong ngi u jaitbynriew Khasi baroh kawei. Hynrei nga sngewthait ban sngap, la sngewthait ban sngap ha kine ki election mynta. HSPDP, UDP, BJP bad NPP ha state mynta ki ïa kdup mlon, ki long, ki ïa don lang hapoh sorkar. Balei kim buh tang uwei u candidate ha na ka coalition government? Ki don lang hapoh sorkar ta saw san tylli ki party. Bad ka NPP hapoh jingïalam jong u Conrad Sangma. Namar ba phi la ai bor beit tang ïa u Garo mynta ban long Chief Minister. Balei phi pynïeng noh da u Garo nangne hapoh Meghalaya jong ngi ruh, khnang ban control sha naduh Delhi hapoh state. Mynta ïa don baroh saw san tylli party hapoh state. Ïa don lang ha jong sorkar hapoh jingpynïaid jong u Garo. Mynta pat sa buh u MP la ka jong ka jong. Sa ïaleh la ka jong ka jong, ka shong ma phi paidbah pyrkhat. Ban ïa kaba jied ïa ki party seng lum jong ngi, kiba la trei lang bad kane ka sorkar pynïaid da ki dkhar Garo, ka bha ban jied direct ïa u Sir Lachynkma ba long candidate independent. Bad ha kajuh ka por ruh yn kren da ka jingshlur. Ym don uwei ruh u nongïaleh election uta uba stad palat na une u samla rangbah. Ka shong ma phi. Ka shong ma phi ki pynal shane. Une u samla rangbah hooid u sah Shillong, nga tip u dei uba na ka thaiñ jong phi. Lada ma nga na Smit nga mih na ka seng VPP kum uwei u mih ba sa ba don ban kyrshan ïa une u samla rangbah. Lada ma phi ba sah sha kane ka thaiñ ba long kum trai shnong, u samla rangbah mih na kane ka thaiñ, phim sngew donkam. Lehse phi lah ban buh pat da kiwei. kiba don ha kane ka sorkar, kiba ong briew ka sorkar high level. Ba rem election na ka NPP, ba rem election na ka UDP, ba rem election na ka HSPDP, ba rem election na ka PDO, long ko chairman, die shalan to long sha shalan. Ka shong ma phi ban ïa pyrkhat. Bad mynta sngew ban ong, ngi paidbah ngi kren da ka jingshitrhem balei ha state jong ngi mynta ka la long collapse. Ka dap ram, lah ban ong ruh ka la dei state ba dap da kata ka, long hynrei kata ka bankrupt. Ka state ki long bankrupt. Lada mynta ngim ïoh nongmihkhmat uba lah shisha ban ïasaid hangtei hapoh Delhi, ngi kwah ba u Sir Lalhonkhma uba na kane ka thaiñ jong phi, nga ngeit u dei u trai shnong, u trai jong kane ka thaiñ shane. Lada u jop u Lalhonkhma ïa kane ka MP, la phi ai jingkyrshan ïa u Lalhonkhma, nga ngeit ine i Sir um nang pynjah burom ïa ka ri jong ngi, um nang pynjah burom ïa u paidbah jong ka ri Hynñiewtrep jong ngi. Ym kum kiwei, ha ka por election ki kop ba nga don ha ka party, National Party, ha ka Congress, dang leit shatei, nga lah ban long heh ne nga lah ban ïoh long union minister. Hynrei tang ba u MP u jop kren ban long lei ka union minister, nga tharai la hap pep. Um nud shuh ban leit sha assembly ruh. Ha ka por election ki bun kiba kop, lada ngan leit sha Delhi ngan leh kumta ngan leh kumta. Hynrei kynmaw ba jied ïa u nongmihkhmat ban leit sha Delhi hapoh Parliament. Kynmaw wat jied da ka jingsngew. Wat jied da ka jingsngew ba nga ïadei bad uto, ba nga thep vote election MLA ïa uta ïa uta. Klet ïa kata ka election. Kynmaw beit ba ngi dei ban jied MP ïa u briew uba don kamai bad uba lah ban ïasaid na bynta ka jingdonkam jong ki khun ki jong ngi. Mynta na ka bynta kane ka jingïakhih ïa kane ka bha kam ngan ïathuh ïa phi. Ar lai snem mynta tip lah ne ym lah ban pynbeit ïa kane ka kam. La bun ba sangeh kata ka interview. Sangeh kata ka jinginterview kam ïa ki khynnah ki khun samla jong ngi. Lada ki khun ki jong phi kiba sah sa shisnem ar snem ka rta ban ïoh kam, ïakhih kine na ka bynta ban ïoh ïa kata ka bha kam. Ngan ïathuh ïa phi, u khun jong phi u la kut ka rta, um nang ïoh kam shuh. Balei nga hap ban ong kumta? Mynta kane la ïakhih jan baroh shisnem, la shah thngan hapoh Secretariat, la pynlong meeting baroh sawdong ka Ri Khasi Jaiñtia. Mynta shuwa election la sangeh ka ïakhih ïa kata ka bha kam. U nongïakhih ruh la sangeh, ong sangeh shuwa ngan ai lad shuwa ïa ka sorkar. Ka sorkar ruh mynta ka sngap jlam jlam. Ka mut ki pynmih election, ki pynmih issue kane ka bha kam tang na bynta ban jop MP bad ban jop election MDC. Balei ki sangeh mynta kine ki nongïakhih na bynta kane ka bha kam? Balei kine ki nongïakhih mynta ki sangeh na bynta ka pud u sap? Baroh la shu pynsangeh namar ba la jan ka MP election. Mynta te phi ong la jop shiteng, phi tang shu bakla jied ïa u MP mynta. Kita kiba ong ba la jop shiteng, ma shen jop ngan ong ïa phi, sa shiteng phin ym ïoh, sa shiteng kan jah syndon. Balei ngi hap ban ong mynta, na ka por sha ka por. Ha ka por ba ïakhih ïa kata ka municipal hangtei hapoh Shillong, ngi sah sha Smit, hajan baroh Shillong. La ong ban ngat lut baroh Laitkor bad Smit ban ngat sha municipal. Mano ba khih ïa kata ka issue na bynta ka MUDA? Khih i President Rangbah jong ka VPP mynta. Ban pynngat shaduh Mawlyngat, shaduh mynta ta sha Smit ban pynngat noh hapoh ka municipal. Ban pynngat noh hapoh ka urban. Hadien long meeting hapoh Malki ngan ïathuh ïa phi ka por. Kiba bun paidbah na kylleng ka Bri Hynñiewtrep ki la wan. Mih na madan Malki, leit sha Secretariat ban leit ban ïa pynsngew ïa kata kaba u paidbah u la rai hapoh madan Malki. Mih u President Rangbah jong ngi ba don hapoh ka VPP mynta. Nadien ma la dep kren u Mukul Sangma, sangat kata ka area hapoh MUDA. Don bok hato ka por na don u Bah H S Shylla, u riewphra pyrkhat ba tip ïa ka aiñ, dang sa kut sa pyndeng haduh mynta. Bad mynta ruh khlem pep. Mynta kane na ka liang ka VPP ngan ïathuh ïa phi. Hadien la dep ar ki jingthoh ïa kata ka review report sha kamra jong u Chief Minister haba ïadei bad kane ka bha kam. Ki dang leit sa da ka met ha u Sir Basram, Bah Bright, MLA jong Mawlai bad i Bah Alden. I leit sha kamra jong u Conrad Sangma ban kren halor kane ka bha kam. Mar shen mih na kato ka JIU, mih hapoh YouTube. Ïa mynta ngin sangeh na shuwa, ngin ai lad sha hapoh jingpynïaid jong ka sorkar. Don ei ei ha lyndet paidbah, wat shah pynbieit. Ujuh u briew pynbeit ba lah bor, to long kiba shen. Namar kane ka election jong kane ka thaiñ jong ngi nga sngew ban kyrpad ïa phi, da kaba sngew burom nga kyrpad ïa phi. Lada phi kwah ba u MP mynta 15 snem u dei na ka thaiñ jong phi shane, ai ïa u khun kma mynta ïa ka jingjop ban leit shatei shapoh Delhi, kan long ka burom jong kane ka thaiñ. Kan long ka burom jong kane ka thaiñ, kan long ka burom jong ka Jaintia Hills District baroh kawei, lada u la khun kma u long u MP, lada phi jied ïa u khun kma nga ngeit ngin ïoh ïa ka jingmyntoi bakhraw khamtam ïa ki skulbah kiba pher bapher bad khamtam ïa ki khun samla jong ngi. Mynta kawei da ki phew phew hajar ngut kiba la pyndep ki jingpule na NEHU, kim shym la ïoh kam. Nga ngeit une ba long u professor ba don hangtei hapoh NEHU u kham tip kham bha ïa kita ki nongïalam seng bhalang kiba la kylla pat mynta kum kita ki MLA kiba shu hala ha madan. Ka pher bad u briew uba pass da ka jingtip lyngba